Ngi sngongo yo blay na kam ta gani ka step ka ba ula penyo na kam ta jongi pat ngi sngongo ru ba blay udang penyo hangi gani ka lat ka blai lot ban sha score riga ktien ge jong blay lingba ka Good News TV na kam ta ka Good News TV ngi ai ku blay step ye pi baro ha ka kerteng ge jong tribe nong pen emba it ya jongi u Jesus Christ ka jingpuson lingkot ha gani ka por ala pensyong nong rim na ka kitab jing pen pau ka lenong ka bahnyo dikot ka bakhat saw ka ktien jong blay ka ong ting alay thu ha u ko kanrat metip mame tiulong hanga kini kilong kita ke kibawan na kata ka jingjinjar bakraw bat kila pen khoi le yaki hagas nam jong uta ukun langbrot ka arp wai tarik u September arajar khatlai kari ka sngi ka badum tam bat ka sngi ka bala sa jing kan mau ha ka history jong kari Kenya ha ka bala ja ka jing sha hiertma ha ki letno ha ka Nairobi mall ki don hadu kumba saungut ki letno ki balawan ban hier thma ha ka tai ka mall kini kila sendret kuli napang bat hadu riu pau nyongut ki brio kila do la ka jong ka jing em bat hadu ars pa ngut kila men saujur hapadeng ketika jingjia ka bala pensyayong ya ka riken ya badi ka surkar hi baru kawai ladon kawai ka long kumi samla ka baka kerteng jong ka long ka sneha ko ther mashru kani ka don bat ki parlok ha ketika mall bar laong bakat bakadang ya syong banya di snow di coffee snow ba bat ki parlok hangta lawan kan san kita gile no bat ki le yak ta kam ka bomman ka bala shim ya ka jing jong shibun ki mensim haka bakum ketika por kani kala tiak klop hamadan ban yada yala de na kanu kanu ka jing mensaw bat kensan na kabakum ka por la sawa ka jing rio ka mobile phone kani ka sneha kala shepting yo ba kita kile no kin yo snow ya kata ka jing sawa jong ka mobile yo ba kin wan man penyap ya karu kani kala snow thu balakut kalat kala perkhat ba ka jing im jong ka hakata ka sngi kala dai ka sngi ka bakhat do kani kala persang ban sngap nang no ka wan kata ka jing sawa bat ka shem ba kata jing sawa kala mi na uta brio ubat hi ajan jongka kala persang ban keren ya u kala persang ya kaban pen sngo tho yu handai uni brio mi sngo kala persang ban pen khi ya u handai i pen ban kum ba uruma kumta kani kala persang ban tare ya la ka kti bat kala persang ru ban tersu ya la ka kti ha ka plash dem jong uta brio bat hi asenda jongka hangta kala sngo kendet ban yo i ya ka snam ka ba mi na ka met jong ta ubrio padang ta ka sngo thu ba uni ubrio la min saujur bat uni ula shupit mat le laki khamat andre ha pedeng ke jingjia ka ba kum kata penban kani ka sneha kam shim la ban a jing ya rabio ne ban e ru em na kam ta jang o namar ka hapan perkhat ru ya la ka jong ka jing kani ka ba kum ka por da ka ta ka snam ka bla bit hakikti ki jong ka kala ta ela ka jong ka sapti bar haka por palawan kita kile no kila syusiat pathar ki beri ki badang im ki bathia ling top ki badang im kila syusiat pathar ban penti kena baki yap bar hapa kila tur sedan ka jaka baka thia kata ka sneha kila i kata ka snam haka met jongka bat kila perkhat bakala yap bat kila yat bet no nang ta bar hapa la interview ya ka kani ka sneha ka ongkum ne ngakwa ban tip utu brio ude we nganget baka snam jang u kalong ka snam ka ba koridor namar kalapen im yanga kipar banget ba kipar lok yo don na pedeng jong phi ki ba le se phi la ngam ha ki kinjri jong ka pop yo don na pedeng jong phi ki bla jersey ki jing melin ki ba snew yo don na pedeng jong phi ki ba le se phi perkhat ba om don shu bala ban map ki pop ki ba phi la le ndre ka khobor ha ni ka step na kam da jong phi kalong u ble u e je phi baru pha yo khon ma maroi jong u Jesus Christ ba on wan sha ni ka perthai ban yap yapli nakabenta jonga bat nakamta jongpi ula thiet yang ha pi ka dorba ka snam ka baram dor ka ba kordor ka bula penmi halor ka ding pna bat kadi ka snam jong ni khon lang brot ka don ya ka bor ban penksan yang ha ba dia pi ha ka sngi ka jing bishar Lewis Jones ha ba ulet ka kam meeting ka bala long ha Mountain Lake Park ha po Maryland ha ka snam khat praspa prap kundai ula thao ya kawe ka jingroi him ka bakran chapang ka bor haga snam ujisu kani ka jingroi ka sedang ban pau perthaipat hadin shipho snam
kata hagas nam kat pras pa khandai pukondai uni nong ruai wong lada pi kwa banyo lait na kapop don bor hagas nam lada pi wat bor jing penshoy ban job don bor ba phala hagas nam don ka bor bor ba trei phala hagas nam kalbari kani ke jing ruai ka ai ke jubab baka don ka bor hagas nam jong Jesus Christ kadi ka jubab lada pi kwa ban im ke jing im ka balai lot ban im ke jing im kum kinong job ka don ka bor hagas nam ka bami na kalbari Jesus Christ uyap halor ka ding pna halor ulum kalbari ban penti kena ba manga mapi ngin yo lat ne ka jing khom ka jing te jong soitam bar ka pop bangin la ban turpat sajan jong nong thau jong ya ba jong pi kasnam u Jesus ka don ka bor ban pen khia ka don hakai ka bor ban pelai lot bat ka don ru haka ya ka bor ban penim ya ki nong pop ki bala jot bat ki bala rem ngakot namar kata ya pi hakani ka por lada pimpat pediang yu Jesus Christ ka jing im jong pi pediang yu hakani ka step shibon na pedeng jong pi le sing le long kristan laslam ngi pediang ya utang na kirmyang shentur ki jongi de namar ta ka daw pidang im kum ki marau jong ka pop lada pi kwa e ka jing lai lot ka bashisha ka don ka lat da ka ba pin IT thamai la ka jong ka jing im khnang ba pin yo ya ka jing lai lot ka bashisha namar ka don ka bor hagas nam unong pen em jongi u Jesus Christ but ka ba kham sngo ta na chu kalong kat kita ki bala pediang yu Jesus Christ nadu ka donot ha akhir ka sngi utrai Jesus Christ nong kini kilong kita ken ki bawan na kata ka jingjen jar bakrao but ki bala pen khoi le yaki hagas nam jong uta ukhon lang brot ublay ni rap unai bor nakam da jong ap jong phi bangin sngo thu ya ka dor jong ka snam ka bo utrai Jesus Christ ula penmi halor ka ding pna kerpang nakam da jong kita ki bangai haka kerteng ke jong uji Jesus ublen kerku ya kini ke jing pusan ke belingkot nak minta ke buram jong amen tung ya duai ni aingo ya me atrai na markani ke por aga bangi yo ya ke ban pusan lingkot ika ketien ke jomeh ke bapen ken mau ngi ke bor haka snam ke jomeh ya rap yang itrai bangi lak ban sngo thu bangi lak ban pediang ya me kumlo jong nong pen em bot unong sius pa ban le se don na preng jongi ki ba pet ya kini ke video ki bampat lak ban pediang ya me na do ke dot not ban le se haki sngi ki por balek i pediang ya me tan ki remyang shentur ndengi duai bagari ke step kono ke step ka men yo ban thau thamai ke jing em ke jongi ba men site ke snam ke jome la da don na preng jongi ki ba don ha preng ke jing shat te sha khom haki kindri ke jing melien ke besneu ki ba shat te sha khom haki hakor kom em jong ke ni ke perthai nga duai ba ke ni ke step kono ke step ka men yo ban pelai luot jangi khnang ba ngiruk ngin yo mat ya ke jing sat ke baraga snam jong ukhon lang brot bat bangin la ban yeng ha ke sngi ke jing bishar kom kita ki brio ki ba men yo ban pen kesan yangi akmat ublay ba em bat ublay ba shisha ya lam try ke jing ya lenti jing lam ban ke sngi hibar ko we ni IT ki kti ke jome aga kerteng uji Jesus Christ ni duai amen ublay unker khu nakam ta jong ilang baro